Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ha kawai ni kajingjia ya takhu kali kepada jia ha kasurok jang kathan IGP hajan ka office main secretariat hanomba Shillong ha ka bakawai ka bai ka badan you registration number ML North Sun Z Prasan kendai ka balanya the way barjela kalalit tenra ya kawai ka kali Hyundai i20 ka badan you registration number ML North Sun N Lai sao kabadi try da kawai ka long kami kabadang mi na State Central Library Shillong. Haba bishar ya ka jinglong jingman jong ka jingya tingko kala bandai lese na ka jingpen hair state palat jong nongnya ya ka tuk arsaka ubawan na kitain barik ubalapen hair bha bad hadin ka jingbam la bante la kam ni ka bait ulalit tenra bait ya ka kali jong ni ka long kami ka bami na State Central Library ka balapen long ya ka bait jong u ban Rung sendon syaki benta basapo jong ka Khrum kali. Hagani ka jingjia amdon mano ki ba mensaw banagalyang kipulit penyat kali jong ka nong ba Shillong kidang penlong ya ka jingtok kit ban tip mano ba bakla. Này. Permission này rồi. Này. Permission này rồi.